Kakong Ampurining do MLA kalam kra is Shillong kalapan ramjer ka jingle songsiat ha kata ka jingpua jengki pajba ki prashim kabu ha kapor miet ban thombo kalam kra police station da ka ba wedding ya kali pulen ha ba kran kala pathai kubor kakong Ampurin hadin ka jingwan hiar shakani ka police station kala ong ba kala pathai ki pulet bagi deban pelong ki jing tokit ka ba pnia ban lap ka dautan rai kalau orang balada uno wan hiban penjulor kitiar kitar jangka sarkar khmat ka police station bat khamtam ki dei ban hab hai kindan an kani ka dei hadian ka jingmi ya ka jingkan ab ka jing yakulmar ka balam sha ka jing tangi kali halam khra police station dan retarek hadian ka jingkan ab ka jing sho ha ka than lam khra ka jing jurip nakaliang jong ki pulen ban wat ya kata kadau jong kata ka jing thang ya kini ki kali ha ka police station lajung kra bit house kani ka jingja kalong ka sosi shibon kum bangalayo banga ka jing pentip nak kipulen kalong ba kaladon ka jingya mai hapdeng armamla ha ka we ni ki dong shakman bat nang to pade kata ka jingya mai kalawan poi shani shapo police station akaba kiwan bakin file gitu ki FIRs baka don kata ka jingsha bam bakim sha ban yan na kata kalenti ya kita ki kanon tinrei kani pare kala sujano ha kata karukom ha kaba artli ne lightly ne southly gitu ki vehicles kila pande ki two wheelers ki four wheelers ki bushusha bantang kumni ngimdei ban sha ya kani bakanja kasnong lanin kra gre kasnong kapatip breu kapatip an ban ngimdei ban sha ya kani tingalawan hi pengkat padi MDC Shaka police station ban ong ya ki pulit baki dei ban shim ya kalenti katkum ki kendon jongkaan amla ban sha yanu ru ban bat ya kaan akti bejang kam tamlele ha ka pormit poryong baladon kajing ya di ya bang kaningim dei ban sha lanu ru ban ngidang ya persyang benta banwan ki cases hap ban fai namar ba amla ban sha ya kani ka lawlessness bakan yailong kumni ha kani ka constituency ka jongi ni shimkhya ya kata kum MDC MLA bat mila request ki pulit bakin shim ya kalenti jongka an bat ban pen bakum kani ke jingjanum jasho hagi por ki ban pentelap communal yakum kani ke jingjang ai ya ki pulit ai ya ki parties baro bansha banwan ban file ki te FIR ko makikwa but ka law agency ka badai ka police department kan sa jurip pat kan sa wadi kata kamdai syapang ka jing sha sho A versus UB B versus UA namar UA uang ni sha sho mangi UB uang ni klem sho mangi kata kamdai ki issue hang ni nai pen kalaya ka jing yamai bat jing bam yasmu jad penriu kamdan AA ru kum ka MLA batip riu ngangaong kalak dei baka dei pormiet bat laya kren hapdeng ka jing bam biang kakli ha ka jing shisha man ki police station man baja kumni dei banne shi medical test lut yakat ki badon hatu pat sisin bapila long involve ha kanu ko jing sho ne ka jing pen ken yang ru ka an kita ki bale kita ki kamru kim dei ban ong ngam le ya ka medical test mar usually ka dei bet kata ka jing ya di ya bam but kalong ka basusi nga kum ka MLA nga shi snow bam dei ban ya kim jing muthan kada ki khon samla jumi ki kwa ban yang shi surok shi lenti ki sengken bakin ya kendo korolok ya di kopi ngangam kwa ban dei kata ka MLA ka ban pendo mensi mi ki bakin don caka ban dei re habang nisha pat ya pi bapin ya le kum ni pi sho no kum ni te sanu kan poi ka snong jonga abam lalong em kata abor wat sha ya ka ham saya bakan kam krau ya ka jinja mano ba sho ya no lada udai ni em uniform personal
Kabam lalong kata. Aba piwan da kamo bani keren ni guru guru kam tam le ha kapor miet kam don ka jing shal. Ki pulit ki wat tip menta. Ki report skin pendiang menta. Tang baka ham saya kata ka jing ya per ba jaj penriu ka digawai. Kata ka jing show ujaj penriu kum tau bodai tau ofisana bomdai ofsar usho e kita tinggi day man pen baka ni ngin kontin no hang ni. Rei num don uweiru uban long halor kaan. Barok ngingap ya lemba kaan. Pat ai baka lenti jong ka jing jurip kan pen i ya ka jing ja menen. Balawan na ka jing temu bantang hidang la ban pen sange. Tengah mentangan ya mai no pendobat no ngan one police station ngan litang no ketika kali. Sya si pi ban keren kota. Sya si gi beri ban keren kota. Piong ba pi kum baduna ka force hang ne takadau pi tang no ketika kali. Tapi kwa kan ngot ki pulit ngin bu aka pormit apa ban la ka police station. Kimla ban nyom kum tatang nomor badon duna ki force akan ni ka station. Ngide bandai ka jaj ban riu ka tip ialah ka jong ka duty. Pi keno ya gejing duna ki be. Pe ya gejing duna la jong ro ken. Pin ha ban ong baka don kum kata ka filia. Kum no pin ong kata post nem ngalalong MLA PGOE kum kani gejing ja. So kibon ki factors pat ngam kwa bangan keren ni kita ni. Nrei ngala de betha. Ya ki pulet. Bamdai ban sya. Ya kum kani gejing ja. Pat nada pilalam bapilathang ya ka kali tipin hapan sya jurip kumbaga judi ka rukam mla ban safe you know Kama kapor ka papimia sotho syo ka jabing dalamit layong balay pikwa ban ya penpoy hakum ka ni ka situation